Tugin bedam hakaching duwai. Yang yang me ablik pa jungi bah beneng. Limba jungi dengan pa jungi dengan sengi kap kra bantang khui ke jame. Yang kami melawalam yang ingin kami kun kami lusus pa ke jame hakan ke yang berkentang khui ke jame aturai. Yang kami jawab syakri berpedan buram yang kerteng bayam berpedan bertame ke jame. Yang yang me ablay be nomor me lang ablay bedap ke jingi berkan roi ke jingi snai bat berjumap bam jutau yaki pop kiring kang ke jongi wala bon singi pen so si yakaman ke jame aturai. Henry ke jingi ba ke jame ablay. Mina yai khot ingi ko pa limba jungi ke janmen. Minggu banyak lumlah hari ini yang berkentang ke jam ablay. Ya kami syakri ya me, dengan orang bagaimana sem ko jangi baro. Teraing ira dah jing sungguh ke bakrawa ya me. Ya kami milai lam ya ke jangi sengkan thai jang ke balang. Bagi ke jangi sengkan thai hapo ke kecipi assembly. Limba jangi ke tayo ke bakerpang jang ke long kami. But ngej ablay bi en. Ke baro bakum ke jangi sengkan thai ke liyoban pendam. Limba jangi ke tayo. Gilong limba ke jangi lam ke jam Pada ngai kila long kejengkir ku, ya kikun jengke balang, kikun ke belusus pai ke jame aturai. Maka tak boleh being ada dua kemat ke jame tu isnei, tu ngai kir ku betul yang lama me, dekat borman se me ku jame ke jengke tei jengke balang. Bakum doa boleh being, kendan ya kewe ke jengmut, kewe ke mensem, ke jengke ein, ke jengke buram, ke jengke teli. Kenapa bakum do kinang la banyak petulun yang ke kam ke jame, berkam tam banyak pun crowd, ya ke kerteng ke BM ke jam hak ni ke selapor thai. Tu naik ke khu ya lah ke jam ke balang ke jam hak ni ke balang shop ria. Bagum ke balang ablay being, kerana yang scam ko try being, hak nong rem ke jam ujus Chris. Bagum ke balang, kerana lah ablay being, banyak pun buram ya me, kam tam apa dengan ni ke perthai, ke berap dah ke jeng snew ki babun jan. Tu naik ke khu ya lah ke jam ke balang kirim being Kristan. Bagi nang laban ay kajing syakri ka babha ya me ablay bi ya ka ba me kwa nangi kum ki khun ki jama baling ba jugni ka por ablay bi me lawalam yo jong syakri jama ban yeng ha ni ka jaka ka kentang ban sa me ka kten ka khoi ka jama ha ki khun ki jama ablay ho ya ablay mi ubre ulong ayu ko trai klem ka bor ka jama long ay ram nama kata ablay bi ka me la jubran kamila jong syakri jama na ka wi ka pos ka wi pan Isnai tu peran kam lembaga juga dengan John Medro. Bagi kubur kibo syakri jam yo ban pensngau. Ai nam long na ka jing sa ka jing champang ka jong un regan long lemba. Da ka jing persado men sem ku jam bagi ka kubur ablay bi kan long ka kubur ka bakran ni kong jong yo syakri jam ban nam ta jong ilang we baro kibe yo sngo yaka. Kuran ablay bi lembaga juga dengan por. Na bagi kun ka jam ki shashkar. Na bagi ni baro ngi pan ki buti. Hak teng be badan bertamu Tuhan nabi em Jesus Christ mentau dalam kertaru aman ikong chairperson ni bayalam yang kena syakri blai limba jog kena do phai sngi ki para nong syarai ki teman besan ki rong ba ki lagi khot jong komiti balang ki long ki long kpa ki para samla ya phi ki have ki baren but baro ki para be ki bala banyak posh kena syakri blai Bat kerpang nam ta jom pi ki lok mi jong ke balang ngesngo ban ai kublai ya pi haga kerteng bm bat badan bor tam trana bat em jingi Jesus Christ ngesngo ban sgoro ban ai ngo yo blai balai alam ya ka jing em ka jong aling ba jingi ki sngi ki pol ben jo baro bat nyai ngo yo blai bo trana alam ya ka lenti ya ki jongi abran kat bat ki bahayeng ki blai senran lem ban syakri yo blai kat bat pi ko balang haga ke janmen bo blai limba kajing isnei ke jong ula kerula da ikli dia ke jong bagi la poiso khang ne ke balang ke jong pi ngai kini ke baro ke de ke jing lam ke jong blai ke bai kong siapa seni amat peni thu ya de ko to pili ira ha program ke kerteng ke jonga but ka balang ke bangadan ke dan ka balang nong ston ngatroi ha po ka district nong ston ban ngapet artili ke balang bat ke wei ke tanat balang But ni dan langut kita pasar po jang ke district. But kajing kesam ngasong khang te mairang ban limba kajing isnei ke jong blai ngiliyo kun sunrang baladam enta asnam san banai. Kita kirang kendet kajing penitu ke jong aling ba jang ke por. But ngadang long ubah syubet bah hakakam kajing syakri oblai.
ya kabang nang sudah ban ordain haka sinot ke haling khoi nama kata lemba juga ke por daga jing so bagi jing so ren kerpa de pi kum ke balang ya pi ke jing sen kan thai to kan maulam haka jing duai ke jopi lagi long ke jing duai ke jing ke sam ni ke jing duai haka balang duai lam kenang bang nang yo ya ke bor bang nang la ban nyai tre ya ka kam ke jong blai ya ka ba ula khot ban ya ka ba ula ban shat halal ki terpeng ki batalat ki jonga pai kum juru duai lam nam ta ka sam bakum dong nang la ban ai ka jing shakri ka ba e yo blai hai ki sngi ki por baro kble shibon nam tai teman pesan advisor ibalakan mau ban khot yang ngaleng ba jong ka ni ka por ha ka ni ka no phai sngi ban sam ya ka tien ba khoi ka jong blai baleng ba jong ngala poi hang ne ka balang ka jong pi ban ngan ya thu pi ba ka ni ka dei ka sin ka baning kong yang ban poi ha ka ni ka balang shop pria ka long ka ba ka sin ka baning kong ban poi hang ne ka district badru ha ka ni ka like se presbytery kumta ka long ka jingsa jikan mau nam ta jong banga poi hang ne ha ka balang ka jong pi tu blai nan dalam kan bat pi ka jing sing thai jong ka balang bat ka balang hi barok ka wai ba pinang yo ya ka bor ka jong blai habreng ka ne ka perthai ka ba kan riang bat ka ba mutulam nama kata ka so banai ku blai women's week women's sunday ya pilang i wai baro kerpang nam ta jong pi ki lokmi jong ka balang ba blai jong ka jing suk unang kerku unang yalam unang dalam dorkat bat pi ban ngangej pinang yo ma de ka jing kerku ka jong blai limba ki singi ki por baro Pernyataan pilihan yang mat sibun ki jingkir ku limba jangki program jangki ka women's week haki program ki baper pernyataan ki lalong ki jingkir ku yaki ku jangka balang hi barok kawai ka jingkir sengkan thai jangka ki chipi assembly limba jangki ka snam kalabu ya ka to ka team ka bong to thi ya ka jingsha badwat di ya ka pada pensiun rem nak kita proverb kalau nang butterfly kita dekat ke butterfly ke bong tu tiada ke jing shisha berbuat dia ya ka jing stan bat ya ka jing hikai bat ya ka jing shampang bat ka jing sen kan thai jo ka balang kala shani hanga ban kran ya ka ni ka sub team b ke bong tu yeng scam ha ka jing shisha kani ka team kalong ka biang bangin ya kran hakum ki sngi ki ba menta kisngi ki bangi ya ka jingkala ha ka jinglong jingem jong kun benreu kham tam hangi ki kristan satlak ka perthai ha bangi ba ka dan ka jing her dor ha ka jingem ka ba kan jaman sem paitang ha ka balang ngin salab ngin syam ya kata ngai ki proposal meni ila kran shibun ki ki bedai bat kani ka thiem bat kum juru nam ta kani ka kitab proverb henrai ha kani ka por nga shem ya ka tangkum ka jing pen kan mau nam ta jong ilang baro habangi phai shakani ka benta shakani ka kitab kebangi tep kani ka kitab ka bla tho da u solomon u balong u khun jong deben shaki judgment review lani shaki khun israel ya kani ka kitab la tho ha ka snam khandai spa nyapo hado khandai spa lai puai shuao kres baka jing tmu jo kanika kitab kalong ban hikai ya ki breu kum no ki nyo ya ka jing stan ban pediang ya ka jing hikai ha ka jing lesian ban le ya ka hok ban ka jing bishar ba ka jing ban dan syame kata kitab proverb kul nombor ar ka khat ka balai lingkot kamun ban penyo ya ka jing stan ba kan jablai ha ka jing em ka ba man la ka sngi bat ban penyoru ya ka jing hikai ka bakan jaman sim kadai ka benta jogal nong ka bala arfulai kadai ka bapteng nakal nong ka arfaan ke beran ka bible pila ban plate ya kata kalong ka kintin jong ki jing kentu ka jing hikai ba ka jing maham ha ka be dei ba ka jing em ka bakan jaman sim ka be dei ba ka jing em jong ki breu shimat lane ka be dei bat ki para breu Kebangi te ba kitab proverb kalau ka dei ka kitab jong ka jistan ka ba kren ha ki phashi ya ka bangi ha banda perkhat banda ngam jeleu ya ka ka bla tho ha ka nan ya ka jing kren ha ka bana bangi ngi pet ya ka ka khat ka bar phlai
Sisen berkat ngi sngo kumba ka sukha. Sngo kumba ka sukha ban kren sngo kumba sukha ban le henrei kam shim long pat kumta. Habanga berkat ya kini ka sab tim bi. Ya ka baga jingshon kan thai ka lashane hanga kiwan shipon ka jingkli ha ka mansim ka jonga. Yang skam ha ka jingshisha. Ka ai ka ta ka jingshisha. Balai ngi ha ban yang skam ha ka ta ka jingshisha. Balai bakalong ka ba kongsan haba yang skam ha ka ta ka jingshisha. Balai ba jong ni ka jingkli nga persyang ban bukum ki man. Nakam ta ka ni ka jingkran ha ka ni ka janmen. Kapaning kong ka ai ka jingshisha. Nga syukwa man kali kini ki hab ki barat ki kon samla. Hatu rakti ki bomba juthok ye imei pa lani ki man ki para. Dan nap nang jongpi ki bomba juthok ye imei pa lani ki man ki para ni ki para khana school lani ki nohikai. Hatu don am nap nang jongpi. Ta iman ngi baro ngi kubur bengila long ki bathok bat ki basyukor. Kedai am kini ki hab ki baren pila juthok i mei pila juthok i pa ki man ki para khna hatu kata kamlong ka pop khamat ka jong blai hanrei hakni ka por ka kwa ban ong pi ko ki hab ki baren ublai ukwa ban i ya ka jingshisha ha ka jing em ka jong pi ukwa ba pi pen kren ya ka jingshisha om ban thok ban syukor i mei pa lani yano namar kata kalong namar ublai isi lani skop ha yangi ladangi thok lani ngi syukor yano habangi berkat ya kene ka jingkli ka jingshisha kene ka jingkli kabala ya lam yangi sha kabas jangdo jong kapor jong khun ben reu hakani ka slap perthai nadu kabas jang jong khun ben reu hakani ka slap perthai ka bumun naga kitab Genesis la dangi puni ngila lap hangta bat kalong ru ka jingkli habala kli do pilan yao Jesus Christ hakata ka janmet kabla tien bishar yao Jesu hanong ba Jerusalem pensyam ya kata gospel jong Yohanes kolong ba khat pra khat kabla pinyau hakabau pilat ukali ka kata ka jingshisha kalau ru ka jingkli hakaba million ngut ki breu hakini ki sngi ki kli ya kata ka jingkli bat ki wahat ya ka juba haka jingya lenti jong ka jingem ka jong ki ba man la ka sngi hare bon kim sem la yo ya ka juba ka jingshisha kalau ka nong rem ka ba skam jong ka imlang salang jong ki long yin ki long sam jong ka balang na ba klem ka jingshisha kandon ka jingklumar lani ka jing huri hura ha kata ka ha ka ba ki breu kin le ya ka ka ba ki sngo dai lani ki sngo ka ba kalong ka ba dai hakmat ka jong ki la da kalong kumta kalong ka jingma ya ka jing em ka jong yi khon ben reu klem ka jingshisha kandon ka jingtulot ha ka jing dei para breu bat am don kano ka bala man pen pha kumbang itep ka jing shisha ha ka kten pareng ki ong the truth bat ka kum ka dictionary kamut bashisha lane ka balong shisha ha ka kten greek bat la ong alithia ka bathau ya ka jing pen pau bakan jaman sim lane kunjablai badlaru banong bakamut ka ka bomla ban buri kamamut baka jingshisha ka kren ya ka jingshisha kamburi ya ka no kam kren ya ka bathok ngani ka basyukor hagaktin Hebrew pan laong ya ka emet kamamut skam ha lani ka mudru ya ka no kado ka bangila ban shania kum ka jingtem haka Bible ya kan ka kentin jingshisha la tho kum ba laispa la pilaisin ka ba mod habaro artli ki testament hapo jang ka Bible hoy klem ka jingtep ya ka jingshisha
dan bala ban soto ya ublay lani ngi long ki ai lani balay yang ngi la thao lani ka ka perthai ka long ka bakum no shisha klam ka chung shisha ngimla ban tip kita ki baro kumjuru habangi kren ni ka chung shisha ngimla ban lai na ublay ublong ublay kpa namar ulang ublay ka shisha pensha me kata Jingruai sam ke nambar ka laipu nambar ka laipu wei ke dekat ke besan bat kitab Isaya ka nambar nrupsan dekat bekan reu Jesus Christ ulang batap ka jingai ai ba ka shisha Yohanes ka nambar ingkon dekat bekat sau bat ka shisha utra jingi Jesus Christ maukan ulang ka shisha ya ka bala kran ha ka gospel jing Yohanes ka nambar bekat sau dekat ke bekan reu dekat ke bekan reu mansem bakun ulang umansem jong ka shisha kabla kran hay Yohanes ko nam khat saw dekat ka ba khat nyaw nom ba khat san dekat ba phan reu ba nom ba khat reu dekat ka ba khat lai upo habo kran lani ba yotho shpa ka khten ka jom lay ba ka khten ka jom lay kalong ka khten ka ba shisha artimuthi kalong ba ar dekat ka ba khat san ba jisuru udwai Kiktin jome kilong kibashisha. Kapamud kaktin ka jong belay kalong kabashisha. Yohanes ko na makan nyaw dekat ka makan nyaw. Baro sepang ublay kilong kibashisha baru ublay uyatu kumta kumpa kalong. Kumta ngisoto baka jingshisha kadai ka bawan na ublay. Namar kadai ka way ka jinglong ka jong ublay. Namar hau amdan kano ka balam ler lane ka bathok. Ublay kembangi ngi juang ublay long ka jing e jing snai bat ubaju map ai kita kene ka jing long ka jong ublay ba ka jing shisha ru ka long ka wei ka jing long ka jong ublay u Francis Kafa uong ka jing shisha ka long ka bom ka la ba ka jing pen pau ya ka jing bom ka la ka jong ublay u long u ai kam dei na kam ta jong yi shimet ban batai ya ka jing long ba shisha ka jong ublay kamamot ba ngi ki breng nginom la ban batai ya ka jing long shisha ka jong ublay Namar ka jing start ka jongi ka jing shampang ka jongi kim la ban kot bor ban bata ya kata ka jing shisha ya kata ka jing long ka jong blay la banong ba ka jing shisha ka long ka jing pen pau ya ka jing long ka jong blay lane ka jing long ka ba shisha ka jong blay namar ka ne ka wei ka wei ka jing long ka jong blay ka bang long namar ha ba blay ulong ka jing shisha ulong mar persha ya usoitan Namar kalong kabomla bau belai untok lanu syukur. Pensya me kata citi siki Hebrew kalong ban reu dekat ka bakat pra bat jingkain kalong ba arflai dekat bakat kendai. Namar belai ukran tang ya ka jinshisha. Usoitan nadu ka basang jang ka pertai. Ula thok ya ka em. Ya ka ban ba mi uso bau belai ula dong. Bat kanang ya ki por. Ula nang job yu kun ben reo hakane ka slap pertai Dena kata kadang ba ka jinshisha ka long ka atiar ka baning kong yangi ya ka bangi king ya ka jingking atiar ka jong blay afsas ka long ban reo ka ba ka saw ya ka ba ikong iba pulis zamane lapan pule ya panpo jong ka jinshisha namar klam ka jinshisha ngilong ki ba sharem no haki boitam jong soitan Bat ki buat ki jong boman ki ya ban job soken ya ka jing em ka jongi. Une upan po jong ka jisha open kerpang ya ki banget. Nakani ka pertai. Nado bo setan ulong kpa jong ka jing thok bat ka jing shukor. Ya nes kunong ka pra dekat ka ba sab saw. Kum ta ka jing shisha ka long. Ka badan kam hadu kata ya ka jing em ka jongi ikon Kristan. Sotanat bhai ka to ka jing ruai ka ba ki bala ruai mane sepang ka jing shisha yang skam ha ka jing shisha hapdang jog ni ka perthai ka badap da ka jing kala ka badap da ka jing sneu klam ka jing shisha ki to ki weipat ki jing king atiar ki bala thoa ka ni ka sithi shaki efsas ka nang ban reu ki nom long ka jing man toy ya ka jing em ka jongi namar ngem don hangi ya oman sem jong ka jing shisha
Kum joro ka jing syukor lani ka jing lam ler ka don ha ka les ka ba khamat ka ba ublay u khen ba kalong ka ba isi bat ka ba ijli. Uthli u balam ler ulong uwe ka ba ublay u khen ba kalong ka ba isi ha khamat ka jo trai. Proverb ka nombor an reu ka ba khan reu du khan nyau. Numa kata kum ki khun ka job lai ngi don kam ban kan tui la de. Nani ban maham ya la de ya ka ba ngi dei ban phong ya ka jing sha ka jing yem ka jongi. Na kam ta ka jing plan ba ka jing long kentang ka jongi. Bat kum juru ka long ka jing mentoy ya kita ki bangi sakhi na kam ta ka kerteng ka jong trai. Klem ka jing sha kum nong sakhi utrai. La ta ka jing yem ka jonga. La ta ka jing yem ka jongi kum ki khun ka jom lai ka dap tang da ka thok ka syukor. Kum nong sakhi ka gospel ka jong Jesus Christ syak ni ka perthai. Ka perthai ka nong yang ngi ba phiru philang kum ju kum balang mangi phim ya pherai ai ram. Kata kalong habang yimdan ka jing sha. Ka jing kali ka baar. Balai ngi ha ban yang skam ha kata ka jing sha. Balai ngi ha ban yang skam ha kata ka jing sha. Ngai ngi barong ngi so thup ha ya ni kan tin yang skam. Haba ong yang skam ha ka tin pharang ki ong stand firm. Bat ka klum ka dictionary ka mod banong ban yang bet klem ki. Ka banong attention ha kum gitu ki pulit ha ka por ba ki le independence ki le parade ki yang bet take kat pampadai ka por banyan. Klem da ki yang skam ki yang take. Yang skam ka murru ban kentan ban kala ha ka jing mu jing perkhat na kam ta ki ai ha ka kten krek pat ka yang skam ka mun ka bas skam lani bane bom kala lani khlan baru ka jing IT ka ba khlan ha ke ai ka ba mun ka yang skam ka long ba kan yang ban yai ne ha ka ta ka ba kala don ha ka ta ka ba ngi langen kene ka kentin yang skam ka mudru banye ne lani amduki ya kata ka jingmut ka banam kalano ya kene kentin yang skam haka testament ka thamai ngisham khambun haka bala kran ko ba arse ne ya ka kene ka kentin yang skam ka thoru yang i ban yang skam haka kata ka nong rem jong Jesus Christ khnang ba ka jing ne ki jing le kinum wala ki jing ni ki jing lai kinwan kinom la ban penjot la ne ban pen kolon no ya ka jing yem ko jangi Petros ka nong baning ibai Petros ko nong basan khot ka ba fra hadu khandai ka pen ken mau yangi gong to pin le atkar to pin sharai na ba to nong yele jo phi ba soitan ko mu sing ba kar hu ya keleng udawat khnang yau no ru ban yo ban ngui teli yau ta to pin yele persha kiba skam halaka jingen dak batep badang pendap ya kita kijo hi kijing sha shitom ha kita ki para bengai be ki jopi ki baha ka perthai kom ki kristan ni don yu nong shun ubasisha bar ubrang yai trikam man la kapor ban pentron no ya kata ka jinget ka jongi ban pentron no ya ka jinglong mensim ka jongi ban pentron no ya kata ka jinget dei ka jonga bat ublai ka jinget dei ka jongi bat ukpa ujongi bah beneng ni don kam ban yang skam ha kata ka jinget ka jongi lemba ka jing duai ba ka jingele ba kan jaman sim da ka bangi yang skam bat da ka jing atkar kran ba ba baman uan banyele nginom long ki ba kendet Hendrai ngila long ki bala krek en. Kabamod ka jing em bakan jaman sem ka jongi kan long ka bala krek. Habau baman uan banya hier thamai ka jing em ka jongi. Dena ka ne ka daw bo polu hikay yangi bangin king no ya ka jing king atier ka jong blai. Ha ka jing em bakan jaman sem ka jongi kana bangin la banya le posha iki buthap jong setan. Kumta para bi en barong iso thumenta balin ba ka ten ka jong blai. Bangin don kam ban yang skam ha ka jing sha ka jing em ka jongi kanang bangin yo kan ban pen pau yo blai leng ba ka jing em ka jongi ka paman ka sngi bangin la ban yang le pasha ye ki bol jo ka jing dum ki ba thmu ban pen jot ya ka jing net ka jongi how Jesus Christ ban bangin lan na ka ta ka jing sha elam baklano hakin no hikai ki balam ler ki ba mi hakin ki sngi ki ba manta
Kibaya keren persya, ya kajihika ya kaktian ke jong belai. Kadang kam yang ikum kikun ke jong belai, kikun juga balang bengin kami, ngin long ki pastan, bengin pen, ya kajing long cuman juga ni ke pertai. Bagi dan kam yang skema kata kajing sisa. Ladang ila yang skema kata kajing sisa ke jong belai, dan kan ke bor ke pertai ke belaban penjat, lani belaban penkelon ya kajing em ke jongi. Ladang ila yang skema kata kajing sisa ke jong belai. Ki bor jong setan, ki nom laban penjat, ya ke balang ke jong belai. Ki nom laban penjat, ya ki long sem ke jongi. Ki nom laban penjat, ya ke jing em Kristan ke jongi. Habang ila yang skam, ha kajing sisa ke jong belai. Nuksa ngi syam nak kten ke jong belai sepang Daniel. Ya ke bau Daniel oleh yang skam. Walau latep Musa Syabrat haki keram kesing. Hendak urai pendap. Ya ke kamram ke jong uban duai. Laisian syisngi hakmat ke jong belai. Baka jing sisa. Kajing yang skam ke jong haka jing sisa ke jong belai. Kala pelat ya nak keram kesing. Kumjura kita perlu ke jong Daniel. Usyadrak Meshach bud Abednego. Kibala yang skam haka jing sisa. Bana mane ya ke belai tau jong sim Nebukadnezar. Bat ublay habo I ya kata jing yang skam go jongki haka jing sisa da ka no bagaman sim go jongki ublay ula pelat yaki nakalawar ding tang kata ko ki problem ki Kristan haka por jong patsha nero kimat ya ka jing jenjar haka jing em go jongki kimat ya ka jing sha pen stom namar ka jing nget go jongki kimat ru ka jing sha pen nyap ba ka jing em go jongki kalong ka jing pen itenat. Ya kipat baro haka amphitheater. Kajaka haka bala bread yaki Kristan. Bat sipun ki nom petkai ki apetkai yaki. Ya kaba upasya nero ulapha ulapelat yaki sing benong ki bagi Kristan ki long kajing bam nom ta jongki. Hari ki Kristan haka tu kepor kem semlakan randin no. Ya kaban ban ken riano banam ngechu how just Christ. Hari ki yang skam haka ta nong rem kabakila ngech how just Christ. Baru belai ulah pelat yaki nak kajing yang makan jadok hari pelat yaki nak kading bom julem hatu kan nonggon nap tang jongi kum ki kon juga balang ngidor ban yang kum kini habawan kajing le ha kajing em kajongi ha kilong yang kilong sam kajongi kadai kalong kajing sisa bangi rongiran kam ban long kum ini ki rangba kini ki kon ki jong play ki boleh yang skam haka jingat bat haka jing sisa lamda kumta ngau ya pi ko ki prabi lamda ngim sem la yong ki ba yang skam haka jing sisa ngin long ki bla sok ban sha thok ban sha skor kum bolong ki breu hateslani haka ba tang namar ba ki tenat ya ka jing bom hok ki so bang ya ka jing kwa brai jong ka jing em kan jado ki lenden no ya kaban ngej yo belai kila lenden no ya kaban ngej ya ka ktien ka bisha ka jong belai mat ya ka baman ulai yo ban job yaki artis ni ka nom ar khot ka khandai du chpau bo soitan udang yai trekam ban syukor nakamta kita kibala jot balai ki jot no kadau namar bakila kan tanyo ban ngej ha ka jisha ban em Henry kisopha ban hakajing bom hok kibri hotelani kilaso bang ban em hakajing sopha jaga perthai kiso bang ban hakajing em auria hakajing thala ha do bakila kentanyo ban em yakajing em kabasisha nakam tau kres nadi ban yang skam hakatang chisha jaga ktien ka jong blai Henry mapi ko ki probably mapi kilong kami kilong pa jong balang ya ka mapi la bu ya ka jing shania ha ka gospel ka jong Jesus Christ pilang ngej ru ha ka jing shisha namar kata to yang scam ha ka jing shisha ya ka bala pen em ya pi to yang scam ha ka jing shisha ya ka bo blay la khot ya pi ya ka bo blay la jet ya pi ban long ki khun ki jong u ya ka bo la suspa yang ni ka dor ba ka snam ka jong u anum dan bala pen kelai kata
tang ya kajing shy ka bagi yang scam ka ba pen shy yang ish phang ka bol ka jong play ba ya kajing ai ka jong u henry ka pen shy ro yang i phang ka jing ne ka jong play ha ka jing em ka jong i ka ba mana ka sngi ka ba play ya lam yang i shadow ka ba kot jong ka jing em ka jong i long ba United States of America la ne ha America ha kini ki sngi gedan ka jing her kabajur bah hagajing em jong ki Kristan namar babon kilong ki nong persya Kristan lani ki anti Christian kamtam ya gajing hikai na ka Bible menta nada pinut banong ba Jesus Christ ulong kalenti syabeneng bagajing shangkha para kan thai para shenrang kalong ka pop ba bulai ula thau ya kini ka porthai baka abortion lani ka jing penhap khun kalong ka jing penyap ya ka men sim breu lani ki kpa ki dai ki kli jong ki long ying long sam hangta philong marwei bat ka ni ka porthai kalong persya ya phi kani ka jah Amerika hakini ki sngi ba kilazang ban pen kala ya ka jing shisha na ka ktien ka jong blai wat ya ka jing penhap khun ki ong ba kam long shu ka pop bau blai shimla thau ya ka porthai Jesus Christ ditang mau ubolong kalenti syabeneng kila zaman pen kala ya ka jing shisha ka bla tho ka ktien ka jong blai hapo Amerika hakini ki sngi dai nak ta daw ba ka jing shisha kala zang bandu no haki khun Kristan namar ba ki Kristan kim kwa ban em marwei ba ka jing shisha kim kwa ba ki breu kin wonia no yakila ne kin criticize no yaki nama kata ka jinget kumta ki long ki ba kloi ban len no ya ka jisha bat ki le bom su nyau la ne ki le kier spang kini ki topic banyak keren le banyak piu jingmon la ne ki zang ban pen kelano ya kini ba kim long ki ba shisha kineru kila zang banja hakane kari ka ba et ka jangi nada ngi kim ki khun juga balang ngem long ki bayang skam ka jinsha ngan ong ye piko ki pa mbien ba ngin long ki ba sha job ngin long ki ba sno tan bat ngin kelon noru bat bonsen ngi long kloi banya stokti bat ka jinglam ler haka jaka bangin pet lai lum lai wa nak ta ka jinglam ler rei ngi stokti pen ban ngi form group bat ka ta ka jinglam ler bat ngi le ye ki bompen sobha yaw blai kumta kum ki khun ke jom play to pin yang scam ha ka jing shisha ba ka long ka ba kong san pha ha ka jing em Kristan ka jing yi da ka bangi yes no ba ha ka wala ka long kum no ru ba ki ki sngi ke ba manta u play u kwa yang yi kum ki khun ke jong u bangi yang scam ha ka jing shisha ka jong u nama ki ki sngi ki long ki sngi ki ba u play u snang pendam ya ka ktien ka ba khoi ya ka jong u wat ai bagi ai bakan japar thai kin pen khi ya phi nak ni kanong rem ka bas kham ha ka jing em ka jong phi wat ai bagi jiso bha par thai wat ai bagi jing ko bra jo ka do ba pin bangin len no ya ka jing shisha lan ni kin kriya no nak ni kanong rem ka ba u jisu u kwa yangi bangin don kabau de beru uang haga sam kaban rufa ad khat ban reu tang mau balong mau siang jonga bat ka jing penem jonga ulang kot bajrong jonga onam pen khi yanga kat kane kain kalong ka jisha bo blai ulong unong ya da ya ka jingem ka jongi habangi yang skam ha ka jisha ka jong u hapneng kane ka perthai ka badap tang da ka jing sneu suda phai shakamon ro tang da ka jing sneu phai shakadiang ro tang da ka jing sneu bon nangi kum ki kimi ki pa habangi paskol ye ki khon ka jongi la ka lo hasor nei long hangdo ro ni don ka jing sos er hakini ki siba menta dah hakini ki brai ki baladam nglai shangkai badi we ilong kimi ilong pastor nakam ta ka jing san ngakwa ban pha skol ki khon hare haba pe je ka jing long jing man jong ni ka perthai ko manta ngaso shapting
Mangamla bandon nakat lembat ki kun barosis ngi. Namar baki bor jong ni ka porthai ki kwa ban penjot ya ki kun ke jongi da ki jingdi da ki ek ki bom pen ke pen bhai ka met ke jong ki. Kadan ke jing sos era ka men sem ke jong i. Kadan ha ke jing sos era ha ke bon ki long tmi ki long pa ha ke ni ki sngi. Nang ta jong ki kun ke jong i. Ka jing kali ka balai ba ka khado balai bakalong kapakong san haba yang skam hakata ka jinshisha balai kalong kapakong san haba yang skam hakata ka jinshisha ladangi la yo puli ya ka to ka kot ka bla tho John Bunyan pilgrim progress lani ka bla tho ka ten khasi ka jingyat pilgrim ladangi la yo puli ya ka kot ka dan ka wei ha ka wei kal nong ka bla thu shapang u kristan bod u banget hakajiyat lenti ke jongki kila kajiyat pilgrim ke jongki kila poi hakawe ke snong ka kerteng ke jing thala ha ka ba kinong di jing di hakani ka yau nani hakani ka snong kidi tang ye ki ki bathala tang ye ki bathala bat kini barho arngon kila yeng ha to ka yau bat kila kentan ban thit nakata ka yau nani kim sham lapatio ru ban pen nani ban yet yang kita kimar kibran hakta kinong syang yau lani ki breu kibran hakta kila zang ya kaban kren ben kren kho yaki bat kila ong ka pikwa ban thet ko ba kine baro arngod kristan bat banget kila pet daki kmar shau to non di jing di bat kila ong ngi kwa ban thet ya ka jing shisha ngi kwa ban the de jing shisha haba ki ong kumta kala don ka jing kiwen hakata ka yau ban hakata ka snong jing thala hakaba ki breu kala zaman kren ben ban kin tho don ro ki ba kren dat yaki ba don ro ki ba khot breu ya ka ban sho yaki numar kim la ban shashkor ya ka jing shisha numar hang ta ka dap tang da ka jing thala ka perthai ka ba dap tang da ki khiu jakai Gila don kam banyeng skam kum kini ki arngot kinong yat pilgrim banyeng skam ban om thet ya ka jing thala ba kan ja parthai hanrai tang ya ka jing shisha ken hanrai ke ka bangi sham ha ki sngi nam ta ki jing kam kai nam ta ki ki bom long ki ba shisha ngilong ki ba kloi banya be hanrai nam ta ki kam ki ba shisha ngi kam kier ban le ya ka dah nen kasngi kemangi ia tu kejengnya kwai hang teha hamolang ran hakin si babun kipaj ba hot ngamong baka ngamong persya ya ka hanrei kawan kejeng keli hanga kat nongut na pring jongi kibangi shimkhia ban penlut nam takakam ke jong blai kemangi pulut hakikam kwai lai hajar ngi ai bai tiket hang tei kat nongi ai ka kam ka jong blai kat nongi ai ka kam ka jong blai ni penlut ye ke be dei ki bom mentoi ha ka jing em ka jongi handre ya kata ka bangi dei ban penlut ngim sam la lai kumta mensham snam habang ye shangka beri we pastor hapo jong ka nang san prosteri ila ya thu ba ka jaga tre ka jong i ka dan ka we ka long ying sam hado ba ya pat ying pat sam Namar balai bau kpa ula kerni haka kam kwai haka ba sham lakan mau shu ban thet yo khao ban thet jing bam nakam ta ki khun ya ka jing bala barosh ta yo open lot haka kam kwai shisngi hatu kam kta lada don ki prang bi en hapo jang ka balang tungin na perkhat bha hatu ka long ni am ka badai yang iban lai kumta dai kani kan ba upol wangru how titas baka jing tip ya ka jing sha kelam sha ka jing em ka baru blai habangi tip ya ka jing sha ka jong blai ka yalam yang i ban jan shau habangi tip ya ka jing sha ka jong Jesus Christ ka thot mai ya ka jing em ba ka jaman sem ka jong i habangi tip ya ka jing sha ka kten ka jong blai ka pen kala durno ya ka jing em ka jing long ka jing em ka jong i ba man la ka sngi Kumtangi soto habang yang skam hakajing sha kalau ka bakong san pha hakajing em ka jaman sem namar ka yalam yang i sha ka jing lai loin
Baka jing shisha ka don ka bor ban pelat yang ni. Nama dah ka mengitip ya ka jing shisha ngi lat ken na ka jing te jing khom jong ka pom bat ka jing shikor. Ko ki khon ki jong blai yo dan aplang jong pi ha ka jan men. Ki bulan aplang jong ka jing shate shakum ki ek jong ka porthai. Ki ba bon ba ki bor jong boman ki te ki khom ka jing em ka jong ni. Ngam ong tang ki paj ba han re yang ki nong sharai ru kum jo. Ngi wei pu wei barong ngi dan hala ka jong ka jing shate shakum ha ki bor jong boman. Ya ka bateng teng ngi la persyang dala ka jong ka bor ka jong i ban lan no hari ngim la. Han rai ha bangi tip ya ka jing sha. Ublay ulang bakloi ken ban pelat ya ka jing em ka jong i. Na kita ki bor jong boman. Am da kata hari ka jing sha ka lam sha ka jing lai lun. Nama ka pen pau ya ka jing long ba sha ka jong i. Bad ka pen iru ya ka lenti sha ka jing penem. Yonas ko nang ba pran khat ka balai puar. Kum juru ha ba ong. Yang sekarang ka jing sha ka long ba kong san namar ba ka jing sha ka long ka nong ka daw lenti ya ka jing em ka jong i. Ka ya rap ru yang i bangin kot jing mot ha ka be dei. Ba ka jing em ka ba pen sob ha yo blai. Ka jing sha ka daw ru. Ha ka jing em ka jong i da ba pen yo yang i ya ka jing hikai. Ba ka nong ka daw lenti ya ka jing em ka jaman sem ru. Jirai sam ka nambar ka ba chispa khat kendai khot ka ba chispa san. Habang iyong yang skam haka shisha ka jong blay kane ka yalam shaka jing em ka batmai haka jing em ka ba shimet ka jongi namar mensim jong ka jing shisha uyo jaka haka da not baka mensim ka jongi haka ba ka pen bej ru ya ka jing em ka jongi baka mon ka ba khoi ka jong blay baka jing tmu ka jong u ya ka jing em ka jongi shimet sisi ka no rom ka no khat ar to khat ka ba ar kum joro kalong kum ka jing shai ka ba yalam ki wei ki mensim ka ba ko do show blai lemba ka jing long ka ba shisha jong ki bangen Matias ka no baksan khat ka ba khat saw kum ki khon ki jong blai habang yeng skam ha ka jing shisha ka don ka nong ka ba ap yang i ken ka balong ka jing em bom jukon ka don ka nong ka ba ap yang i ken Kabelong ka jing em bam jukon namar tang utaha bayane hadu ka bakon tang kita ki banyo lat em banyo pong ya ka pan snget jong ka jing em jipen pau ka long ba ar khat ka ba shi pau habau Jesus Christ wan hakum ka ni ka por ka ba menta hatu shem ni em ya ka jing shisha ha ka jing em ka jong i ha ka jing em ka jong ha ka jing em ka jong pi ladu tra jing Jesus Christ wan ha ka ni ka klimat ka ba menta ushem ni em ka jing em kapasisha ka jongi hatung yela yang skam ni am ha ka jing shisha ka jong blai hakini ki sngi ba manta ka jalla ka ba e ka jongi shipun ki jing mi ki badan kam ya ka jing pele jing mo jong ki kristan ka em lang sa lang ka jongi ka jing long ha ka sanshar ka khadara ni ka politics wat ha ki balang ru ka jing shisha ka zang banja ba ka zang ban nyorong jaka ban da ka jinglong ka basneu nganam kren bone ka tang ngi barong so thu ba ban ngi le i ka jinglong juman jong ka em lang sa lang ka jongi kham tam e kan do ka jinglong ka sinshar ka khadar ka bra dap tang da ka jing thok wat ha ki balang ki jongi ha ki ni sngi ka jing shisha kala zang banja Father Kevin uang hakawe ka jing kren ka jong u man la ka por ka balang nei ki seng halang la nei ka judge ban riu kala zang ban hirdor kala long ka ba e ban kren ya ka jing shisha ban le kum taru ka kta shibon ya ka jing sngo jong ki haman la ki jaka ba ka jing boman ka kiu ka jing shisha kala nang ka hirdor no hakini ki sngi kala zang Lasang ban ban kren lani ban em nakam tau blai ban kren ya kajisha nakam tau blai hatu kan nunggon da pleng jongi kam ki khon ka jong blai ki khon jong ka balang ngilan not ban kren ya kajisha ka jong blai tang haying hasam hatu ngila jule em kumta wala ka perthai ka shon ya kajisha
Hari mangi kum ki belajet ki jong belai ki bo belai lo sus pa yangi tongin long kum Jeremiah uban yang skam ha ka jisha ya ka bal ai hu do belai ba do belai la kular ha Jeremiah uang kite ke nyele persya ya me hari kenom la ya me na ba ngalong rengkat bat me ya ka ban pelaj no ya me ong utrai kita kelong kejingkular kejong belai yo Jeremiah pe kelong kejingkular kejong belai ya kejing em kejong ikum ki Kristen hakini ki sngi basipun kinong yele persya nak mata ka kerteng Kris kinwan hakisnong ki thau kejong gi kinwan ki balang kejong gi hare kadon kam yangi bangin yang skam hakajing sha kejong belai hakan nong rem kejong Jesus Kris namar ngi tips kam ba kita kinom la panyele persya yangi namar bu belai long kat lambat ngi namar habang ikan tanyo ya kajing shisha ikan tanyo ban em ha kajing shisha mar habang im la ban yang skam ha kajing shisha kajong belai ngi wan ra ya kajing bisha namar ngi langit pen ban ya kajing lam ler ar shiti ka ar Thessalonica nomor ar khat ko pradu khat ar balai ka perthai man ta ka dap tang da kajing thok ka shikor man la ka sngi i hakikot khubor ya kajing sha thok jong ki breu keleng namar bablai bos em jaga jingdom ulio jaka ban sat ken bat baki khon ki jong blai kim shalai yang skam hakata ka norem jong ka jingsha ka jong blai bon ki kristan ki ngom no hakalam ler namar bo soitan ula khang no yaki ban yos go lan e ban so tho ya ka jing ba ka jong turai ya ka jing em ka jong ki lan e ban kelano ya ka jing em ka jong ki na ka jing long ka barem ka jing em ka batmai usoi tanu la khang no ya ka donor ba ka men sim ka jongi bat u ye pen yang i bat u baman ula pen mala no ken ya ke babon lemba ka jing mo ju perkhat ka jongi ya ka ban pedang yau Jesus Christ ku nong pen em jongi ka men sim jongi babon kila dino show soitan kiron sibun kinong roy hakani ka perthai khamtam e kinong roy metal lagi kon samla ki sngap ha ye ki jing roy metal te kan mau bas bun kinong roy metal hakani ka perthai kila dino ya kamen sim ko jong ki shau saitan haba ki ong hakawe ka jing kran ki ong I have sold my soul to the devil kapamon ngala dino ya kamen sim ko jong shau saitan nam ta ka nakam ta ka nam hakani ka perthai nam taka buram banyo hakni ka perthai harai kim chamla khenshu ya ka jing em hatin jong ka jing yam babun tang nam taka spa perthai tang nam taka jing em bo simet ka jing to simet ngim chamla khenshu ngila dito ya ka man sem ka jong isho setan ban le ka ki bom hok hakmat ka jong blai Hari Yesus pun kan mau yang ihak dengan jalan meruang jar balong no blay ushashkor yang ketin ke jong blay nama kata ken pim shamla shashkor nama pim long no blay datang ila shashkor yang ketin ke jong blay ke balang ke jong ikan long kumni ke makalong mentah kilong ying kilong sem ke jong ikan long kumni ke makalong mentah ke pedap ke jong apa ke jong pra ke jong huri hura hari nama ketin ke jong blay kam yo jaka hak ke jong em ke jong i dei nak tak daw Pangilang kikun jang usoitan hakaba ki borjong baman kiliyo ken ban job ya kajing em kajangi ban sanshare kajing em shimet kajangi kubta par bi en kene ka sabthim bi on to yang scam ha kajing shisha ka khot pit ka iwer yang kikun kajong blai bangin yang scam ha ka kajing shisha da ka bangin ken du no ya ki ege bakin japur thai ki bom long kajing man toy kajing em kajangi Tada yang ini lah syate syakum lagi bukan japur thai. Keran kam yang ini bangin da perkhat ngin da yet yal kajang kajing em. Kebau nor rasya men sem wang ki jonga kin duno langa ken ka bakor. Ban nagam ta nagam ta kajing sya kajang blai. U ken duno ege baro jog ka perthai ban yo Jesus Christ. U bulang kalenti jang kajing sya ba kajing em de. Kum ta ka de yang ini ban long kum ki khun ki jong blai bangin la ban yang skama ka tu shisha ngiran kam ban du no la de ban ino no yeki ki jing long ki barem ha ka jing em ka jongi nama kam don
jaka ya ka jing shisha ka jing em ka jing lada ka mensem ka jing em ka jing kadang dap de ke bukan cap pertai pada bangi yang sekarang ka jing shisha ka ne ka jing shisha ka penlalut ka nyangi nak kita ka jing te jing khom ki bo jong setan bat kham tam nak ka ding bom jolem tang kata hari ka pelat no yangi nak ka jing yap bukan jam mensem ka ba kata ya ka jing dai ka jing bat ublai lembat ki para breu ko ki khon ka jong play pi i da la ka jong ki khmat ka jong pi le sngo da la ka jong ki skor ka jong pi ya ka jing nang roi jong ka thok ka skor ya ka jing lang bom man jong ka persai jong ka imlang salang ka jong i jong ki long yeng ki long sem ki jong i ki bran hap dang jong ka jing bom so tho jing mon ha ka jing yehuri hura ka jing bom sok nama ka da ka long ba ka jing shisha kam don shu ken bat kham tam ka jing nang roi jong ka jing ya pa yeng pa sam bat ka jing ya khlat tengah la ne ka divorce kan ni lei ka long ka basosi bha ha ka ba pun kham tam hagi balang ke jangi ka jing ya plat tengah la ne ka divorce kan nang kiu na ka we ka posh ka we pan namar balai ka ja kam ta namar ba ka jing shisha kam don hangi ngidap tanda ka thok ka shukor hado bangim kan mau shu ya kata ka bangila kular khamat ka jom blai ba ka jing yap kan penyaklat yangi nama kata ka jing khat yangi ha ka por ko ki khun ka jom blai tongin pen pau ya ka jing sha ka jing em ka jing da ka khten ka bangi kran ki kam ki bangile ba ka jing long jing em ka jing ko man la ka sngi lagi tray ki kam belas ngi ngi tray haki office niki high school niki no ki kam shimet ki jongi le hang no bangi don hatongi la ni em pen pau ya kata ka jing shisha ka jong play ya ka jing em ka jongi hatongi la ni em baki we habagin pet shingi kini i bangi long ki ba shisha kamat ka jong play kadang kau begitu kajing itu kana hakakot for resop, lagi ngatrai ki bon napeng jengi kelayo sngau bahai katu kelayo puliru, sipang tu nong ablang berat buat usuri, untuk kena nong ablang berat buat usuri. Ikan mau, ya tu kena uba long nong ablang berat, uba lam yaki blang kijong ulan yaki lang berat kijong usha kilom, ban pen plang yaki. Bahakawe kesngi. Kat orang dan halum le i yaki kibreu ki barang trailing kha pada kata kapor ulang ukena ubale syutia bad ula perta yarap kisuri usuri ulawan banbam ki lang berhad ki janga bad haba kita ki kibreu ki barang lengkha ki les ngau ki lang me bran kata jaka badon to kena hare ke ke belaja utau kena balu i kita belwan sejan jong ular ki yap lean nam ta jong ki baru laong ki ya pi la sha thok ya pi la sha thok bat kita ki breu ki la dom ki la bitar yu bat ki la sneng yu bat ha ka we ka sngiru le kum jo kum tahi bat kita ki kirang baru ki lawan biang sajo bat utau kena ular ki biang nam ta jong ki bong menta sai sen pan ngaleyo ban thok biang ya pi Teka ay kabalaja, hakaway pat kasngi, uta kena, ulamud banle, syuti abiyang kumta, henry ui, bau tau suri, ulawan shishaken, bau lasang banbam, yaki kun long brot ki jong kaway hadin kaway pat haba ula berta, yaki taki rang ba, yaki taki break badan lengka, ban yarab, henry omdan bawan, namar kita perkat, ba yo ula unsa thok biang yagi. Te umdan kita ki breu kim samla lej pan yarap yu baru ta usuri labam chingam ya kita ki lang brot ki jong u i ka jing thok ka don ka nong ka ba ap ya ka jing em ka jong i la ngem don ya ka jing shisha ka jing em ka jong i ru ka jing em ka jaman sim ru ngin raban aju ba kamat ka jong blai kani ka lo ka jing kai nam ta jong i kim ki khun ka jong blai ba ublai ku mangalong ublai isi ya ka pop jong ka jing thok ba ka jing shikor ya ka jing lombom hok ka jongi ya ka jing bom dan ka jing shisha ka jing em ka jongi ublai isi ya kata
Hari hakani ka jan me ukwa yagi kam ki khun ka jom blai bangin yo ya ka jing shisha ka jom blai mangin the ya ka ka jing shisha ka bala kran hakani ka thim ngin the ya ka jing shisha ai ba ka jing shisha kan shong hakani noi ba ka man sim ka jongi ka man palaj lo jangi ken bagani ka jing em ka jongi kan pen pau ken ya ka jing shisha ka jom blai hakil yang kim ta baro Kenang bakum dong ila ban pen keladur ya ke balang ya ke imlang salang ya ke long yeng ke long sam ke jangi la ka perthai ka kelang ha ke bebon rukom la ka perthai ka wan ban pen be yang i banom nget shu ya ka jing shisha ka jong blai la ka perthai ka ben ka kho yang i na mar bi yeng skam ha ka jing shisha la pilong marwai na kam ta ka jing shisha ngau ya pi ko ki lok bi ki pra bi e to ye ne ha de ka bakon banam kelano Naga bayang skam ya kata jing shisha kajong belai bad bagaktin ka bakuya kajong u namar kumbang long bagadon kan nong habing ilai kumta habing yang skam ka jing shisha ka bakut ka jing em ka jongi hagani ka slap pertai ublain kerku nyarab yang ilem ba kini kintin berpesko ka kapor unai kerku ya pi ka jing sing kan thai ba ka balang hibar ka wai papinang lah banjing skam na kamta ka jing shisha ka jong belai hagani ka pateng benreu ka badap ka jing sneu ki pa punjan ki pa wan ban penjot ban penpra ya ka jing long ka wei jong ka balang hanrai tu ngin jing skam ko ba ka ka tien ka ong ka ka thiem ka ong tu jing skam ka jing shisha ai ba ka jing shisha kan long ka por ya ka balang hi bora ka wei ublen kir khu nyaram nang ta ka buram ka jong u aman